te halo prolog te hang ni ka jingkili pan kalong gom ni te hang ni la kali de ni ba la ong ba tai Shaphang ka bam Doh Sniang long ne em te prolog ngan ya lech shaka Baibl hi ndai ne pechwa ka ni jingkili te hang ni ru la kali de ni ba hikai Shaphang ka bam Doh Sniang long ne em bam kum kin bu tu Jesus Christ ngau pha ba te hang ni ru la kali beng de ni ba akwa ban tep ka Doh Sniang pat long ne em bam te kini ke jingkili la kali de ne pat pensyai ya ka Doh Sniang sepa te namar bala kali bun ke jingkili te ngan pensyai ya ke jingkili limpa ke ka video te mentang ne peit te hang ni ko ong ba kumno ka Baibl ko ong Shaphang ke Jingbam Doh Sniang te ngin le terek na ka Baibl te kata ya ka ba kwa ban ya thu api ka am kwa ban khang ya no ya ka jingye jong pi namar hang ni de ban song thu ya ka jingye ka badon kam hang ni ka don ka jingye jong ki jingye hang ni phla ban don ha ka ne ki kan hun te nganam la ban khang ya ka jingye jong pi la pi don ha ka no ka kan hun jong ki kan hun ya ka bang la pan i hang ni te so pule hi ha ka no ka kan hun pi don te la pi don hang no te pi don kam tang ban song thu ya ka Baibl ma di ka Ktien U Blei ta ka ta hi bat sange namar bangan namla ban khang yeno ngina lech mata Shaphang ka Baibl te namar hane de baso thu naduh ka por jong u noa ngala ban ong no ba Blei lo thau ya ki manat naduh ka bani kong ya ki ba khuid bar ki bam khuid te na ka de ka naw so thu ba Blei lo pan paw hadin namar hane ha Jenesis lo nong ka ba nyew ko ka ba ar phila pan pule hane ba Blei u ya thu ha u noa ba ki don ki manat ki ba khuid bar ki bam khuid te nga try piso thu la plik pule te kane ka jingpen I ka jingpynpaw pengi ba khuid bar ki bam khuid kam sedang ha ka por jong Moses lane ha ki por jong ki Israel namar kane daw ngi I hang ne ba kane kam theo tang ha ka por jong ki Israel ndai ka don pa na do ka baning kong ndai U Blei la pan paw ha ki ba kim dei ban bam ye ta ki bam khuid te tang ka ta hi don kam ban tip mat thang ni haka hukum jong Moses U Blei la kren shai pa ka pam Doh Sniang kam long namar kalong ka bom khuid pan pam te la ka Baibl ko ong pa kalong ka bom khuid te ka shong happy ba pen nge nga te nganam khang ya kata ndai pen so thu hi ma pi ka Baibl ya ka bangala pan I le ne ya ka bangala ya thu hang ne pat hang ne ka ong pa bat ya ka Sniang namar ba ka pat knap pat ka bat ka piar liang handai ka klam ta arsen kalong bom khuid ya pi te hang ne ru ko ong biang ba bat ka Sniang ka pat knap handai ka klam ta arsen namar kata kalong ka basang ya pi wat bam le ka do jong ki lem ne wat kata ya ka met jong ki te hang ne ka Baibl hi ko ong le ne U Blei hi u hukum ya ki jeu bat om tangi ki jeu namar ba kala don adu ka baning kong handai namar ka ne daw ba U Blei u hukum ba om dei bang pan bam lane pan kata namar ki long ka basang ya ka met yap chaki dei pan kata te haning su thu ba ka Baibl hi ko ong te haning ko ong ba ya ki to ki ba pan kantang ila de bat pan khuid la de ban lech sha ki kper sha den we apeng ki ba pam Doh Sniang ki ba easily bat ka knai on pan du lang ki ong try te la da utrai u ong hane ba on pendu lang ya ki kita ki ba bam hadin namar ki ba hane ki ba men shua ki la pam te U Blei ki ba hadin du Blei sa pendu lang ya ki namar ba kim ko ngu ya ka Ktien U Blei te hane try pi so thu ba ka Baibl hi ka ong te on sa pendu lang ya kita ki pom ko ngu ha ka si ki Jingshisha namar an shu ainuk sa hane la da U Blei u klam sha ya ki ni ki ba ha ki kitab ka barim te kumno unsha hang ne kitab ka bathamai pat namar lada usha hang ne te ki ba hang ne kin sa ong ba U Blei u le shiliang namar balei hang ne u klam sha hang ne padula sha handai namar ba U Blei u klam le shiliang u le hok namar kne daw hang ne ru klam sha khnang ba ki ne kinam la ban ai daw ya U Blei ba u le shiliang namar lada ula sha hang ne kemut ki ne kin ong ba U Blei u le shiliang namar balei yang i u klam sha hang ni padula Shah nama kene kada ola replik pule ha kitab pathamai phenam yo ka hukum bala Shah Shaphang ka Doh Sniang regi don kit khot ka baki bro ki pron kam
klem keren Shaphang ka Doh Sniang leni Shaphang kita gimrat bom khuid Andai ka keren tang Shaphang ki kaei ba khuid te hang ne trying de ban so thu ya ka Baibl te nge lej bing hang ne te hang ne ki ba bun ki ong ba ujisu la pan khuid ya boro ke Jingbam handre ngi de ban pule bha ya ka Baibl nama don kini ki briew ki ba ong ba ujisu la pan khuid ya boro ke Jingbam U Blei ulah depan lupa ya ki marat ki ba khuid bar ki bom khuid naduh ka ba sedang laring lej pule kitab ka barim U Blei klem hukum ha ruha kitab ka ba thamai ba ngi de ban bam me kita ki ba bom khuid la klem hukum te ka hukum Shaphang kane kanang ne laring lej pule hang ne haru Shaphang ka hukum ujisu hi Wong hang ne ba wat mud bang lawan ban pendam no ya ka hukum lem ne ya ki nong thulupa ngam sim lawan ban pendam no andre ya ka ban pen scam na ba shisha nga ong happy wat dalej no ka beneng ka khandel ka di wei dakrit le ne I wei kun khandiat na ka hukum enom lej no tat onda pendep paro te hane su thu ba ujisu hi ong bang klem wan ban pendam hi hukum wat kanu ka hukum ka barit ya ka bala hukum naduh kitab ka barim U Blei klem pendam dai pen scam te lada klem pendam te hang no ba ong ba la pendam haba ka ong wat I wei kun I barit ru wala da ka peneng ba khandel kan lej no andre ka hukum jong Blei kanom lej tat ondan pendep baro kani ka pertai on pendep ya ki poro ya ka ba U Blei thumu te namar kani dau pan ong ba kala Shah te Ngin don ya kata ha ka Baibl ba ka ong namar hang ne ka Baibl hi ka ong kum ne laring lej pule hang ne namar kata no ru ban pen Kanye we wat iba khamrit na kine ki hukum bat uba hi kai kum ta ye briew dkhot ya uba khamrit tam ha ka hima ki beneng handre no ban le bat uban hi kai ki ya uta dkhot uba khraw ka hima ki beneng te hang ne ong ba no ba pen Kenya ya ka hukum wat ka barit tam ka barit tam kanu ka hukum ya ka ba Blei la hukum leni ubah hikaya ki briew da kumwei pat yak ba omdei kat kum ka Baibl ubah hikai ba omdei kat kum ka Baibl te yauta dkhot uba ritam ka hima ki beneng le se U Blei pediang handai uta ubah hikai yak ki bala tho ka Baibl yak bala hukum ka Baibl dkhot uba kraw ka hima ki beneng te hang ni ngin hikai ya baro yak bala tho ka Baibl ni ngin khot kita ki barit tam ka hima ki beneng ka bha yang I bangin hikaya ke bala tho ka Baibl namar U Blei khot yang I ki ba kraw ha hima ki beneng te kane ke ngi de waso thu bangin de ban hikaya ke bala tho ya ka ka ba U Blei ma ham ya ka ba U Blei u klem Shah te ngin hikai te nga try piso thu hang ne te hang ne pa mina lej ping hang ne ulo ong te haki phiru philong kum ta ki bom so thu phem Shaphang baro ka ba shabar ka lej chapo U Blei kam la ban pentengi dia naba kam lej chapo ka do no jong handre shaka kapo bat kami no sharut kiba khuid ki Jingbam baro ken te hang ne ujisu klem keren Shaphang ka Doh Sniang lani Shaphang ka gi marat bom khuid handre keren Shaphang Jingbam ki ba khuid kino ki Jingbam ki ba khuid ki ba lej chapo U Blei ken pentengi U Blei handre kino ki Jingbam ki bom khuid lupa ki bala kilong ki ba bom khuid lupa te kita ki pentengi U Blei lane ki penyo Jingpang U Blei lane ki pen ngalak bat ong no U Blei pediang namar kan mau ha kapor jong kan badu Baibl U Blei pediang ya Baibl namar balai ule kat kum ka hukum jong Blei ndai yau kan ya chala ka jong ka mon U Blei kan taj ya ka jing ai ngu jong namar balai kata kalong bangin jit ba ngin ko ngu ya in ko ngu ya kamut bangin kenang ba U Blei pediang lada ngin wanra da ki jing ai ngu ki bom khuid aka temple jong Blei Hato U Blei pediang klem pediang ndai tang kita ki ba khuid U Blei pediang nga try piso thu ya ne ba ka met jongi kalong ka temple jong U Blei ya ka ba sim ba khuid shong te la dangi wanra ya ta ki Jingbam ki bom khuid Hato U Blei pediang yangi ban shong yo lani sim jong Blei pediang yangi ba shong hapo jongi namar ka met jongi kalong ka temple te ladangi wanra ya ki ne ki jing ai ngu ki bom khuid ha ka met jongi
habangi bam long kabangi aingu te U Blei klem pediang peit nuksa ya ke Kaba U Blei u lapani hakapor kaba ningkong ya u kan baru Baibl U Blei u pediang ladang peit nuksa ya karukom aingu U Blei klem pediang ya kinu marat ki bom khuid handai tang kita ki marat ki ba khuid pan aingu te hangning try pi shai lada phem shai te tenganam la ban ya thu dak boipat te ngina lej biang hangne te hangne u jisu te ha marcos nong ba nio u jisu sim la Quran Shaphang ka Doh Sniang lani Shaphang ki marat bom khuid rei u Quran Shaphang ka Jingbam klem sat ki kti katkum karukom jong ki Farsi te hangne ngi klem yo i Shaphang ka hukum jo Shaphang kita ki hukum Shaphang ka Jingbam ki marat bom khuid lani ki marat ba khuid hangne ka kren hangne u jisu Quran Persia ya kini ki Farsi namar ba ki ong balada bam klem da thet ktiru lapan Kenya ka hukum te u jisu penrem ya ki te hangne ka klem Quran Shaphang ki marat ki bom khuid dai ka Quran Shaphang kita kiba ki Farsi ki adong klem da dai ka kum ka Baibl te lada kam dai ke u jisu penrem ya ki te namar ni ka dau rangi bam kano jibam ka ba khuid U Blei len u jisu ong kan mi no sabat handai kata bapan sneu yangi uji suang uang bak kabangi penmi kata kabangi Quran kata kulang bapan sneu yangi handai kin mau ba ki Jingbam ki bom khuid ya ka ba Blei ong le tu lupa dan lai lapat I lupa naduh kitab kabarim te kita ngidai ban kier namar ngi klempat yo ka hukum ba Blei hukum Shah le hukum ba bangi ulai Shah te lada Shah te nginamla ban ong ba ulai Shah kidon pat kiba pan kam maklai ni dkhot Baibl te tengah try lada episode 2 hang ne te phila ba so thu lada phem so thu te phila ban le kat ka ba phimon ngina lej bing hang ne hagi kam apostol kol nong bishpau u Petros u yo I Jingpynpaw jong u kimrat bom khuid te hang ne kidon ki briew ki ba ong ba pech hang ne u Petros u lapan nyap te U Blei la Shah ya ki Jingbam bom khuid hang ne ring lej pule pha ya ka Baibl ka ong gum ne te lawan ka Ktien U to yeng Petros to penyap to bam ru hendai U Petros lo ong kum ta atrai namar ngam jubam menoru yak pasang lemne ka bom khuid te ka Ktien kelawan pat hu ha ka barsen ya ka ba U Blei lapan khuid wat nyo sang mame te hangne U Petros uang ba ngam jubam ya kano Jingbam ka bom khuid namar ba kijiu kisang thu bar kitib ha Shaphang gine ki Jingbam ya ki bom khuid namar kane ka U Petros uang ngam jubam ya kino Jingbam ki bom khuid te lara U Petros u klem bam te yanongin but Hato ngim but ya kini ki apostol ya ka ba makiru ki klem bam handre hangne ka klem Quran Shaphang ki marat bom khuid lene Shaphang kita ka Jingbam Doh Sniang handre hangne lara ngi lej pule hangne U Petros u batai hi harin kata U Petros ula batai ya ka Jingpynpaw te hangne ngi I hadin ba U Petros u batai ngina pecha ka Baibl ula ong te haki phi pemtip Kumno ba ka long ka basang ya U briew ban long lok ya u jiu ban ya lok lane ban ya jan pat uban na kiwe par ki chej pen reu pen ban U Blei ula pen I hanga ba ban nyeo ya u basang lane u bom khuid ya uno briew te kane ka jing pen I ya kini ki marat bom khuid ba khuid angni kam theo Shaphang ki marat ka theo Shaphang ngimde ban khot ya no briew u bom khuid namar U Petros hi hane watai te hane kam theo Shaphang ka Jingbam ya ki bom khuid Shaphang ki marat lane Shaphang ka Doh Sniang handai ka theo yangi bangim ngimde ban khot ya no briew bom khuid namar ba ki jiu manshwa ki namlong ban ya long perlok bat ki we pat ki chet pen reu namar kalong ka basang ya ki ndai U Blei la pen I namar ka Jinghikai jong Blei namar U Blei la Shah ya kino ki briew ban ya long perlok bat ki jiu lane ban ya don ha ka ju ka jingej ngimde ban khot su ya ki briew ki ba bom khuid ndai in khot ya ki gentle ki briew ki ban ki gentle ki blangi pat ha U Blei te U Blei u ong bang ngimde ban khot su ya ki bom khuid namar ba U Blei la pan khuid ya ki briew handai ya ki marat U Blei klem pan khuid ki namar ki sahi bom khuid ki to ki bala thau ki bala U Blei la thau bom khuid mat ki sahi ki ba khuid ya ki to ki marat ki ba U Blei la thau ki ba khuid
U Blei U klem kala Shaphang gini ki jingtau te ngan try sngewthuh ya kane ka banta te naman kane ka dau phi ba ka Jingpynpaw kalong Shaphang ki briew ki gentle Shaphang ka Doh Sniang ya ka to ka Jingpynpaw ya ka pau Petros ulayo te nga try hang phi sngewthuh te ka shong ha phi ba pen ngej la phi don ha kano ka kan hun ya ka bang la de pen sakmat menta ba ting la lej beng hang ne don bun ki ba shim ya ka city upor ban ong ba la ban bam lot ya baro kan mau ba U Blei la de pen lupa ya ki marat ba khuid bat ki bom khuid te dai ba U Blei Ukraine ba ya baro kilong ki ba khuid ya kita ki marat ki ba U Blei lo thau ki ba khuid kin sahi ki ba khuid ba di kita ki marat ki ba U Blei lo thau ki bom khuid kin sahi ki bom khuid U Blei U klem kala dai u dai ju U klem hukum hai ru ba ula pen kala ya kane ka rokom thau jong naduh ka banikong te ngin dai ban but ya ka pai lada te lada kamta te ngin ong shu da Kumno pat le ngin ikai pada Kumno pat ngin pentam kamlong kamta namba hang ne pat naba ka jingtau play boro kalong ka ba bha dan ru ka ba on kan taitno ladap tiang ya ka bat ka ba ingu namar lapan khuid ya ka da ka Ktien U Blei bat ka jing duai te hang ne dei ban sngewthuh ba U Blei ula thau ya kini ki ki ba pha ba di ki bom khuid te u ban bam kini ki jingbam kalong da ka bangi aingu te ni sngewthuh abaya dai bat ka jing aingu kan mau ya ukan batu Baibl U Blei U priang tang ya kata ka ba U Blei la hukum ya ka ban aingu la ka dai ha ka jing duai la ka dai ha ka jing aingu la ka dai ha ka no ka jing ha ka no ka ba U Blei la hukum u klem Shah ban aingu da kita ki bom khuid henum lap ha ka Baibl ban aingu da ki no ki jing aingu ka bom khuid nga try sngewthuh ya kane ka banta te U Blei U Shah o ju Shah ya kini ki jing ya kini ki marat baro ya ki ba khuid andai u klem keren Shaphang ki bom khuid namar lada u Shah ya kini ki bom khuid te ngin la ban aingu ya U Blei ka kejat ngin ya ka wei pat ka kli ngin ya ka wei pat te kata ka long bom khuid lani ngila long sakuri arkan rat te nginam la ban penya kle ya ka bom ya ka ba khuid pat ka bom khuid nginam la ban penya kle ya gane kan mau kumbaki ong bangin mla penya kle jaktung kamut ka ba bha bar ka ba snew ka ba khuid bar ka bom khuid nginam la ban penya kle la te hangeng rai de ba sngewthuh ba U Blei U klem kren Shaphang kita ki bom khuid dei ki ba khuid U Blei lo thau ki long ki ba bha U Blei la pan khuid ka Ktien hene U klem kren Shaphang kita ki bom khuid namar lo de pen lupa ya kita ki ba khuid ki bom khuid ta Ktien U Blei ka de pen lupa manu ki Jingbam ki ba khuid bat ki bom khuid te ya kane ngi de ban sngewthuh bangim de ban ai dau ba U Blei ula ong kamta namar ba U Blei ula de pen lupa ya kini ki mat ki ba khuid bat ki bom khuid ngim de ban sngewthuh ba kla Shaphang kane han re ngi de ban ngej ya ke ba ka Baibl ka ong lene ka hukum te ngi ne pe chane ha wei koril kanong ba Shaphang pat lada nga ong te nga bam da ka ba ngu balai on keren ben nga nakabanta kata ya ka ba nga nang aingu namar kata lada phi bam ne lada phi ne lada phi le to le phi ya ki boro da ka ba pandan buram ya U Blei te haning sngewthuh ko ang ba lada ngi bam ne lada ngi di ne lada ngi te balai ngi keren ben i klem keren ben ya no lane handai ngi shu ya thu ya ka ba ka Baibl ka ang lane tangum tahi handai gidan pati ki ba sngewthuh bakla andai ladangi pendon buram ya U Blei ngidai ba sngewthuh ba ngidai ban pendon buram ha ka badai kum u kan u bale hala ka jong kamon namar U Blei U klem priang andai U priang ya U Baibl namar balai u sngap ya ka Ktien jong Blei te ladangi pendon buram kan mau ladangi dai ban pendon buram da ka ba khuid ki bom khuid U Blei U klem priang ban pendon buram ya ki bom khuid tang ka tahi ngidai kan mau te ngatrai hang ne pulok kasai Shaphang gane ka banta lada don na plan jong pi ki bom shai te soba salej pule bniah ya ka Baibl gane salej pule pha ya ka Baibl khana ba phen sngewthuh te kumbang lep ong ba ka shong ha pi ba phen ngej la pi don ha ka no ka kan hun nga te nganam la ban khang ande ngan shu jubab pe gane ka jingli ande nga jubab pe gane ka jingli namar gane ka dau nga try lada pi sngewthuh te pila ban
sngewthuh ladap hingej pila balngej ladap pendamngej te mdan bakhang kata te porlok ngin saya siang pas kue pat ki video ha kue kapor te kumblei shibun ne phi kiba page ne ka video